Sesian part ngai keblai pi barok perlok be ik belang kinong page kinong support yo ne channel jongi tegen ke por yang ni sangat be keren jong we ni kiri orang ba jong kari khasi jan tia jongi bahakat ke ba ukren mau bunsin ke long bat ke bas ngodai bat ke ba ai jong mut jingi bakum no bengin nang yai seprang ha ke jing im kum kari bat ke jat ben riu hi barok we ha jing tho jong u ke ba ula bu po ka Facebook page jong u la tho ikini kintin Hapadang ka huri hura ka ba hadu kat kane ka ba la pensong seir lut iki yeng kisam jongi ya ka imlang ka salang nyum don alternatif syu da kumwei henrei setang bangin pai khmat sya ublei kumbala kedau hak kitab ka ba a ji chronicle klenong ka ba nyom di khot ka ba khat saw ka ba ong la da ki breu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin penrit jilade bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin pai no na klenti boman jongki kum ta dengan sengau na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki ngait basatang ka bor ka jong ublei ka bala ban penkhia yangi kum ki breu pat ni hap ro bat snuthu bat siam kilat yada kat ka bangila hatu na ka daw men no ne na kinu ki wei pat ki daw ki ba ngim pat la bat snuthu henrei ka e ka bangio i ka long ka jingsya penyap ka jingsya target ki kena klung kum hanong ra ka jing persyang ya ka ju ka kam halat mau reng bat lum mau ba ka pau sai ba ki briu ki bale ya ka ni ka kam ki don kanat wok ka leng kari khasi jantia suang bai klung ki dai ki esi target hanrei la da ki yolat habari habadom wat ya ki samla ki rang ba senrang bat kan thairu kim salia syu bat sim ya ka jing im ngim tiếp saha ka ai ka wei pat ka long yeng ne ka dong la ne ka wat sanong ka dong ba ka operation jong kini ki thang snam kandang jai beteng la da dai ba kini ki thang snam ki dei ki men no ngi hap ban tiếp ba ka an kam itu ya utlen khasi ban ya ap miet ap sanya haman la ki dong ne ki snong ki thau la da ngi target ban ap men no kan sukta pen ban ya ka thia kadam bat ka jingkot jingkhia jongi Utlan udai uksui te uksui ru utip hangno badon kejing pahara bat ke ap senong bat udah tip ha hangno ba don jing ap senong ngamut ban ong bakam dei bangin ya ap bat ban ya pahara senong kat bala kalong ke babha ban ya ap senong ha kaju ka por ban ya deal bat kimen seno kam dei ke basuk kum ta nga ai ke simple suggestion hang ne harum kebaning kong to ngin kam long Adakah ki yeng kisam jongi lajong pentikna bagi jing khang ki long ki baklain kham husiar bhai ko kom le kai ki khunriet jongi haplau yeng la ne seden yeng pentikna ba utala giet man ka miet la khang sabi pentikna ru ba ki lai sabar dei ban penme yaki hadu da shai men stem ba ar ki badon bor ban bu CCTV le kloi na habaro ki saw kan ro ka yeng jong phi wat ap tat hadu ka basniu kan jia kebalai lagi jong ki yeng wat la da barok ngi don ki mobile phone petikna ba ngi long ki bala kloi banyada yilade ha kan ko por kebasau kebabha e kalong bakawei pakawei kalong yeng kadai bandon ya ka bisir bat la da isan khmat yono barong se yeng la da mesngi ne min miet put teng e ka bisir bat pensawa lut ya ki bisir barok ban khang kedong yono ba isan khmat kebasan lada dei men no phian lap ba men no udang trekam nekot sien de ak henrei lada isan khmat ka rukom yeng ya long referee barok bat sa IT suwa hakasnong makan besar bat le ya kebadon kam kini kalau kerwo ka ba u madia lalu ula tho ha ka Facebook page ki jong u nam takan ni por kut ong ne kublai sibon ni pi bara